Ïa ka met kaba sah jong u Dikon Ïohteibok Nongkhlaw la ïoh ban pyndep noh ha ka 26 tarik jong u bnai Lailur 2023. Hadien ba une u dikon jong ka Balang Katholik u la khlad noh tang khyndiat bnai shuwa ban kyntang lyngdoh ïa u. Ïa u Dikon Ïohteibok la kha ha ka 2 tarik jong u bnai Nohprah 1994. Bad u la rung sha ka kam shakri Blei na ka seng Claretian naduh ki snem kiba u dang khynnah. Bad u la don ïa ka jingthrang ban long u lyngdoh ban shakri na ka bynta ka Balang. Ha ka sngi on tep ïa u la pynlong da ka Mass Bakhuid ha Saint Claret Seminary, Umsning, ha kaba u Archbishop Victor Lyngdoh u la kynja ïa ka Mass Bakhuid ryngkat ka jingdon lang ki lyngdoh, ki riewniam, ki bahaïing hasem, ki lok ki jor bad ki paidbah kiba bun kiba wan ban sngewlem halor ka jingduh noh ïa utei u dikon. Ki father, ki sister, ki brother, ki bahaïing hasem baroh, ngi wan hangne mynta ka nohsngi ban duwai ha U Blei na ka bynta u Dikon Ïohteibok Nongkhlaw, uba la khlad noh, uba la leit sha U Blei. Ha ka jingpynkhreh jong u ban long u lyngdoh jong U Blei, U Blei pat ba ibit ïa ngi ban shim noh sha lade. Ba la ïap. Bad haba ki la khlad, la tharai ba ki jynjar. Bad ïa ka jingleit noh jong ki la ñiewng kum ka jingjot. Hynrei ki suk kynban. Haba peit ki briew, ki kum kiba la shah pynshitom. Pynban ki dap da ka jingkyrmen ha ka jingban ïap. Ki la shah pynjuh khyndiat khynsoit, hynrei kin sa ïoh ka jingbha kaba bun. Namar U Blei ynda u la tynjuh ïa ki, u la shem ba ki long kiba bit ïa u hi. Kum ïa ka ksiar ha ka pajwa, u la thrang ïa ki. Bad kum ïa ki jingkñia ba la tyrwa, u la pdiang ïa ki. Kito kiba shaniah ha u, ki sngewthuh ïa ka jingshisha. Bad kiba skhem jingngeit, kin ïaineh bad u ha ka jingïeit. Namar ka jingaiei bad ka jingisynei ki dei tang ïa kiba u la jied. U Blei u ap sumar ïa kiba khuid jong u. Ka ktien jong U Trai. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Haba U Jisu u la poi, u la shem ba ïa u Lasarus la la tet la saw sngi. Ka Bethania ka don kumba 2 mer na Jerusalem. Bad bun ki Jiw ki la wan ïakynduh ïa ka Martha bad ka Maria ban pyntngen ïa ki namar ka jingïap u hynmen jong ki. Haba ka Martha ka la ïohsngew ba U Jisu u la wan, ka la mih ban leit shah ïa u. Ka Maria ka la sah hapoh ïing. Ka Martha ka la ong ha U Jisu, lada me la don hangne, ko Kynrad, u hynmen jong nga un ym da la ïap. Hynrei nga tip ba wat mynta U Blei un ai ha me kat kaba me pan na u. U hynmen jong phi un sa mihpat. U Jisu u la ong ha ka, nga tip, ka la jubab, ba un sa mihpat ha ka sngi khadduh. U Jisu u la ong ha ka, nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Jar uba ngeit ha nga un im wat lada u la ïap. Bad uta uba im bad ngeit ha nga un ym ïap lano lano ruh. Phi ngeit ïa kane? Hooid Kynrad, ka la jubab, nga ngeit ba me long u Messaïah, u Khun U Blei, uba dei ban wan sha ka pyrthei. Ka Gospel jong U Trai. Pynkyndit ïa baroh hi, i mei, i pa, ka seng runiam, naduh Regional Superior, ki Phadar Claretian baroh, wat ma ngi ruh iwei pa iwei ba don hangne, ka long ka jingkyndit shisha. Haba ym poi pyrkhat, i dikon i shu leit noh. I pynkheiñ lade ban long u lyngdoh jong U Blei, pynban U Blei u shim noh ïa i shuwa ban poi sha ka kyrdan jinglong lyngdoh. La long dikon, la pyrshang ban leh bha ka jingim katba lah katba ïaid. Nga don bok nga kynduh ïa u arsien laisien, la wan shi bishop ruh ban ïakren, ban ïapyrkhat ïa ka sngi bakhraw jong i. Hynrei U Blei pat u don la ka jong ka jingthmu ban khot noh ïa i sha lade. Ha kum kane ka por hooid, ngi dap da ka jingsngewsih, dap da ka jingsngewtymang, ngi dap da ka jingsngewkynjah. Namar balei? Ngi pynkhreh ïa kawei pat ka bynta, hynrei ba kut pat ngi hap ban jied ïa kane ka lynti ban duwai ïa i. Hooid, ka long kaba eh ha ka jinglong briew jong ngi, ha kum kane ka por ban pdiang ïa kane ka jingjuhnoh ïa une u dikon ba ïeit jong ngi. Pynban pat ha ka saiñdur jong U Blei, U Blei u don la ka jong ka saiñdur. U khot ïa i sha lade ban pynlong ïa i u riewkhuid, ban ïada ïa ka ïing, ïa ka balang, ïa ka seng, bad ïa ngi baroh iwei pa iwei. Namar kata, shi rukom pat ha ka rukom pyrkhat jngai, ha ka rukom pyrkhat jingim mynsiem jong ngi, ngi long kiba don bok hi ruh. Namar balei? U Blei u shim noh ïa i ha ka por ba dang long khuid, dang long suba, dang long pynkhreh lade ïa ka jingim kaba sa wan. Namar kata, ka ngi duwai U Blei, U Blei un ai ïa i ïa ka jingsngewbha, un map noh ïa ka jingduna jingbakla jong i, bad un kyrkhu ruh ïa i mei i pa bad ki bahaïing hasem baroh. Ngi ïohsngew bad ngi ngeit kawei kaba pynlong ïa ngi baroh ngi wan mynta ka sngi hangne hapdeng u slap, hapdeng kane ka jingjngai, namar ngi ngeit, ngi ngeit U Blei. Baroh ngi ngeit. Kawei ka jinghikai jong ngi jong U Jisu lyngba kane ka Credo ka jingngeit. Ngi ngeit ha U Blei Kpa, ngi ngeit ha U Jisu Khrist U Nongpynim, ngi ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik Bakhuid, ha ka jingïasyllok bakhuid, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingim bymjukut. So he should be put in ventilator to give him a better care and treatment. So after keeping him in the ventilator, he was given the medication. Doctors were really positive on the improvement that they saw in him. But at 11:45, his death deteriorated and they could not bring him back. Finally, with the cardiac arrest, he went to his eternal reward at 1 a.m. on 25th September 2023. Father Lawrence, Father Kerafin and Father Ernest did the needful at hospital to get his mortal remains and to bring to here into this minor seminary. My dear brothers, I lost my brother. We lost our Claretian, our brother. But we are sure that we gain a place through him in heaven to intercede for us Claretians in Northeast India. As you have heard, he is the first one to die here as a Claretian in Northeast India. He was a vibrant, lively, dedicated, hardworking, and committed Claretian. He lived, taught, and tried his best to live the charism of the Claretians as a son of the Immaculate Heart of Mary. His death for me and for all of us is a great shock. It happened all of a sudden. No signs, no symptoms of it we could see in him at any time. He was a healthy boy. He had no sickness. He never complained about any sickness either. He used to be playing and working as normal healthy person all the times. His death brings heavy sadness, heavy loss, tears, and we feel like crying, and I find myself fully empty. Remembering Ïew Teibok, no, whom we call him as Ïew, was a wonderful and gentle soul. He will never ever go away from our hearts. I cannot believe that Ïew is no more and he has gone. I cannot imagine life without his smile, his talks, companionship, laughter, and services at the various levels. I personally lived with him for the last 4 years in the Seminary of Formation. We are really saddened and feel lost today. But it is a strong word that comes from Jesus, the giver of life, that we do not belong to this world, gives us some kind of consolation. We have fullness in Jesus. We need to return to Him because this world does not belong to us. Today, Ïew is called back and he finished his run here on earth. He merged himself with God, the eternal life giver, to be with Him forever, where he will taste no more death, no more pain, and no tension nor any kind of evil. He is taken by God to his own abode. Ka sem, katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw ban pynpaw sha baroh ba ngi la duh noh ïa u pyrsa bad u khun ba ïeit eh jong ngi, u Ïew Teibok Nongkhlaw. Ngi khlem poi pyrkhat ba u um la wan ban tad pynsan ïa ka ïing ka sem jong ngi. Katba na ka liang ka ïing ka sem ngi dang pynkhreh shait shait ïa ka sngi ba kyrpang jong ngi kan long u Lyngdoh, hynrei khlem poi pyrkhat ngi ïoh pdiang kynsan ïa ka khubor ba sngewsih kaba ngi da ka bor briew ngim lah ban sngewthuh ban mutdur. Hynrei dei da ka jingpynïaid ka stad jong U Blei kaba na sha lyndet ba ngi ruh na ka ïing ka sem ngim bangsi ban pdiang, lehse ka dei ka plan kaba kham bha jong U Blei na ka bynta jong ngi. Ngi na ka liang ka ïing ka sem ngi ai khublei kitbok kitrwiang khamtam ïa ki lyngdoh jong ka Claret Missionary, ïa i Archbishop jong ngi, iba la pynbynta ïa ka Mass Bakhuid bad ïa baroh ki paidbah rung niam kiba la don bynta lang ha kane ka por, kumjuh ruh ïa i Phara Parish Priest bad ïa i Phara Synrop jong ka Parish Mawpat. Kumjuh ruh ngi ai khublei ïa ka Sub District Saisiej bad ïa ka Balang Shnong Saisiej ba phin ju ïehnoh ïa ngi ha kano kano ka por kaba ngi ïakynduh, la ha ka jingsngewsih ne ha ka jingsngewbha. Ki kloi ban ïasnoh kti lang bad ngi, bad ngi ai khublei kyllum ïa baroh ba la ïadon lang ha kane ka sngi ban pynshngaiñ lang ïa ngi kum ka ïing ka sem ha kum kane ka por. Khublei shibun, leit suk bah bah. Ko to U Trai, U Trai to ai ïa i Bah Ïohtebok Nongkhlaw ïa ka jingjahthait bymjukut. In jahthait ha ka jingsuk. U Trai to ai ha i Bah Ïohtebok ïa ka jingjahthait bymjukut. In jahthait ha ka jingsuk. U Trai to ai ha i Bah Ïohtebok ïa ka jingjahthait bymjukut. In jahthait ha ka jingsuk.